Sembut Menteri Rangba Kajela ubah kami yakatanat Home Police ubah Preston Tensong hak arpusau trik kelalingkon. Ulama ham bahkan sapoi kapor baka jingkang na kabenta kajing ekren suk bat kaseng Henyo Trap National Liberation Council HNLC kan sakhang kardap no. Haba jubab ya kajingkeli halor kajing pulom jong ka HNLC ban jubab ya kajingkhat ka babteng jong ka sorkar na kabenta kajing ekren suk ubah Preston ulaong. Ladaki HNLC Kim Sngokya ban jubab ya kajingkar pat kajongi ayu ngin ong pan. Henry Shah bangan pen mau hang ni baya ka kajingkar pat kamdei kabale tang da ka sorkar jela Henry ru lingba ka sorkar pedeng. Kumta kadang don kapor kajingkang kadang plieki bakin 1 pat syak kajing akren sung. Hadien balapen pau ya kani Deputy Chief Minister ulama ham ru da baong Henry kapor kan sabatai baka jingkang kan sakhang bat kan long kaba shibun yaki ru. Kumta ka kentu yaki bakin perkat halor kani. Namar baka jingkang kadang pli kan long kaba baha bakin wan syakmat syakamit joka jingakran. Kelayat lapalat shisnem nadu baka HNLC kala wengno ilade na kajingakran yasuk hau benai kelalingkot jong usnam baladam. Da ka bakeno baka sorkar kam syamlala ban penbait ya kisan telikimat jingdawa jongka ki baken top halor ka jingmap no kelum ya kinongelam bat ki dukhat jongka seng. Ha bakedo halor ka jingkeno jongka HNLC baki pulit kila pendan kam da ki dukhat bala pendam wat jongka persya ya ka seng bat ya ka jingale ka jongka kum kabam shisha uba Preston ulaong. Kani kalong namar bangiladan lupa ya ka kenhun pulit kabature kam 24/7 bat kabala yo ya kajihikai kaba kerpang bat kaba IT ban pentikna ya kajisnga jong weipa wei unong shnong kajela. Haba kentat ban keren AA halor kajing ban benapat ba badangshan jong ka HNLC ya ka manifesto jong ka Deputy Chief Minister ulaong. Kasyong hakipat ba ban bishar Henry ka kamram jong ka sorkar jela kalong ban pet nak benta ki kam syong sngan bat kajing sngan jong ki nong shnong kajela kumju ki briu ki bawan nabar kabaken top ya ki nongwan be tingka bat ru ban pentikna ban penne pensa ya ka syong suk syong sngan. Ladakim patiau ngan ong kumno kasyong haki tambolong ladakim patiau ya kajing kerpat kajing khot kajungi ke invitation ka bangi la namar kane ya bangi ong ni mde bangi ong mangi tang na ka state comment re na ka sana comment ro ko te kapor kadang don kajikhan kadang pli ten re ka ba nga sobon ong ba let's see kan poi kapor ba kajingkhang kan khang te kan penlong sitom ni yakiru ten re nga rapat ba la pumukin berkat ba aba kajingkhang kadang pli syakami jong kajing kren te ka mga kerpat kulong ba kan bahas sebut ban poi syakami jong ya kajing kren kadang ba keke brokot kinlong kibayang bay RT ban nung don kan ikatai ru hadi ngapot ta kajing keno kamde ka badon nong rip mangi na kaliang joka polisi niladon la pagi full fledged force jongi ki ba nila thung ki ba ngila ai ru ka training ka bapaka te kinu ki batrai hi na kamta ka kampulit ka babot klempas ka training ta ku kaplong rengkat ka training nang ta rengkat ka kondok ka jongki ka babit ka biang te ban ong ba ngi penon kam ngathai kata kamde ka jinsha ban ong ba ngi penon kam ya kini ki surrender HNLC te kam poi kata ka benta ka ban ong ngi ong bakan long ha ta leti bat ngim expect hiru bakan long ta namar ba ngilak don lepa ku mo pi 24/7 ki full fledged forces jongi ki ban handle ya ki issue ki ba pero per na kamenta ka jinga nya ta ka jingbit jingbiang jong ka jalami kala jong baroko na ai ham no comment ya ta thai upai ba u kham tip ba ban bishar ya ta de nganam comment AA halo ta tambalong na kaliang jongi go government ka long bek ka responsibility jongi kalong bat penting na ba ki pai ba jong ka jalami kala ki pai ba ki ba syong ha me kala bat ru ki briu ki bawan na kamta ka investment namin la pangin penting na ya ka safety joki pat ru kumju ka syok suk chong sai ha baro kalen so dong jok ka jala ka joki